Para bangai sa sisin pat nga ay ngu ya ublay. Namar kani kapor kabangayo sa sisin pat banya sam ya fi ya ka kubor lingkot na tin ka jong ublay. Pat hai ka basdang jong kani ka video nga bu ya kitu kidur siya pang way usamla. Uba kumno ublay upen kala ya ka jing im ka jongo. Henry shwa bangan ya thu lingkot katukat ni. Siya pang kajiyay lanti jong ono samla. Nginya lech shwa siya kaktin ka jong ublay. Bat hagan kaktin ka jong ublay. Nginya keren biang siya pang ki jing jaw mat. Hoj haga video ka baladep. Nga keren siya pang ki jing jaw mat. Mentaru. Nga kwa banya keren lingkot biang siya pang ki jing jaw mat. Namar badon sibun ba na preng jong fi kum ki kemi ki pa. Ki bayay lanti lingba sibun ki jing jaw mat na ka banta ki khun ki ti ki jong fi. Pitrang pisliang bagi khun ki ti jong fi. Kin syakri ya ublay. Kin im ka jing im. Ka batip ya ublay ka ba syap ting ya ublay. Hoj don ru na preng jong fi le si. Ki bayak saj haki jing jaw mat. Na ka banta la ka jong ka jing im. Na ka banta ka kam ka jam ka jingay lanti ka jingay syem ka jingay kandu. Ki ba bun jaj hai ka jing im ka jong fi. Let's say pilay lanti bun snem. Bat hadu hai ka nika khalimat ka ba menta. Let's say pimpat syem layo idak ay. Ba ublay un le ay siya ka jing im ka jong fi. Henry nga kwa ban ong ba. Yay ne ban duay. Yay ne ban syakri ya ublay. Yay duay. Namar bagaktin ka jong ublay. Haka jing ruay sam. Kalanong ka ba san pun riu. Bat ka dekat ka ba pra ka ongkum ni. Menyew ya ki jingay sakama jonga. Tu thep ya ki umat jonga haka lawas ni jome. Hatu kimdon haka kitab jome. Kata ka digaktin ka jong ublay. Kaba ki umat jong ki beriu. Ki ba duay. Ki umat ki ba mapi pithe. Haki kejat ki jong utray. Ki don haka luas ni ka jong ublay. Ki don haka kitab ka jong ublay. Pat hagaway gasngi. Ublay unle ay nagabenta jong fi. Ublay unle ay nagabenta ka ying ka sem ka jong fi. Ublay unle ay nagabenta ki khun ki kti jong fi. Kumbang ong ye pimen hene. Ye ka tu ka dur ka jong tu samla. Banga bu haga basdang jong ka ni ka video. Utu samla. Uday usamla uba im haki jing sngop ha perthai. Ngalit boy haga shinong ka jong u. Ban penlong jing seng duay. Bat hang ta man ka tayo nga julet. Ban penlong jing duay haga shinong ka jong u. Bat ka kemi jong u. Ka kemi jong u kala temen kala no ka karta. Man ka por ka juan ban pa duay yalau jong u khun. Nga ken mau. Kawan haka jan tap mo kabarim kabajensur. Kabanga ken mau sa hadu menta ya ka rong bat ya ka dak tho jongka. Kane ka long kemi menta kala lek no na ka perthai. Kaya thu khana ka ong bakayaj lengba. Sibun ki jing jenjar haka jing im jongka. Kadon sibun ki khun. Bat menba ki dang ya rit ki khun jongka. Ka ong ba ka ju besa ka ju pen kedang i khun jongka. Tang da shik ham mukhau. Bat shik hiu ujhur klau. Ka besa man la ka por i ki khun jongka. Bat man ka por ba ka wan ban pa duay na ka benta ki khun. Ngi ju duay na ka bentau neu samla ba don ha ka ni ka video. Ba ublay un isn ay ban kata. Bat ay ngu ya ublay. Hagaway ka sngi ublay ukata shisha yaw na usamla. Usamla uba im ka jing im. Ka ba pen sngosi ka ba pen leran ya ka ying ka sem. Ublay ukata upen kendu yo. Bat upen kela yo. Henry nga kwa ban ya thu ifi. Bahadin ba una usamla. Ula kela ka bamut. Ula priang ya utray ka kemi jong u kala lek no na ka perthai. Bat una usamla man la ka por uju ya thu khana ya nga.
Wang bangadon ka jing ngosa nut ka bajur ha ka mensim ka jonga. Namar ba imei jonga. Iklem yo isu banga kala ka bamut banga syakri yau belai. Bat kan ka tin ka jukta ka jupen kendu ya ka mensim ka jonga. Bat hang ne mentang akwa ban ong na ka benta jong fi ki kmi ki pa. Ki bala the shibun ki umat hagi kejat ki jong ukan ran. Let se hadu hakan ka kalimat pimpat chem layo idak ai ba ublai un jubab ye ka jing duai ka jong fi. Ngakwa ban ong yai ne. Ublai un le ai. Wat hadu hakan ka sngi ka ba pim don chu haga perthai. Nomor usembai uba pipi betep leng ba ka jing jau mat un om sep ai. Ublai un le ai. Ngadon ru ka jing sngu kia ha ka mensim ka jonga. Na ka benta jong unu samla. Kadon ka jing ka jing kit kli ka bakerpang na ka benta jong u hadu menta. Ngam ju klet ha ka mensim ka jonga. Ngatrang ngasliang bat ngayai duai ru bau blai un le isnai. Un aibor ban penyeng yu. Bau nyeng ban pla ye ka kerteng ka jong Jisu. Sajisin pat ki ba ki jong blai. Ngakwa ban ong biang ba ki umat ki ba pithe ha ki jing duai ki jong fi ki jing jau umat ki jong fi ken mau ba u belai u yo ilut iki ngan pule sakawai ke benta ne tin ke jong belai bat kata ke dai ne ke kitab ke ba ar jong kis im kala nong ke ba ar phau bat ka dekhot ke ba san ke ba u belai ukran shau hesekaya wang kum ne tu pai pat batu ong hau hesekaya urang ba upat ba jonga kumne ong utrai ublei udebit ukpa jome ngalasya skore ka jing duai jome ngalayo i ki umat jome ong utrai shepi baro ki bas ngap ye kan tin ka jong ublei ha kan sngi ngalayo i ki umat ki jong fi bat ublei un le ai hagawe ka sngi nganget ba ublei un ker khu ye fi leng ba kan ka khubor ka ba lengkot ha kan sngi ka ba menta haga kerteng ke jong Jisu. Amen.